kemana pi baru ki kena bat ki bahek ki belasan ru ki bepet ya kene ke program. Ki tiang so bhai pi sha kene ke program ha kene ke step. Ti shwa bi ya chaprang tu ngi let lang U Blei ha ki jingwai. Ku pa jungi bahab neng. Ni wan sesin pat atrai khamat jong me atrai kene ke step ban ai ke jingo yame ko pa ha ka ba me meladon ka bat ni kan ni ka tayo ko belalet no bat mela penlong ni kum bagi long atrai ha ka bangi la atrai bandon ni ka program ha ka ni ka ski ka balong ka ski ka bakraw ka bakentang ka jong me try don kat atrai bat ka ni ka jingiaseng ka jong ni na du ka basdang ha du ka bakut don ka pai wei nong shimentan du inong police dang ki nongruai lempat ke jingiselok na Ktien ke jong me yakini baro ngi pan bengi khot kerpa kerteng kebadan bor tam ke jong Jesus Christ ban Nazareth menta hadu la kritaru amen. Hakani ka por gin yo ke jingpule dang badwai na irida care wajri but hadin ke jingpule dang badwai na irida care wajri ngin sa yo ya ka special number na I hame wajri nang ta I Irvin khongshe I Gladinia khongshe but I Rainiel Joshua Potty kini sawat kin sa ai ka special number ka jongki but hashwa bing ni osngo ya ka jingpule dang badwai but ka special number nyanyarwai lang ya ka jingwai na ka himbok ka jingwai ka bandrius pa saw. Shop ngin litlang ha jingrwai ngan pule katu kat ni na ka Ktien U Blei ka papila ban syam na Marcos lenong basaw dekat balai pusan hadu saw puwai Joshua lenong baningkong dekat bakindai but Hebrew lenong ba kat lai dekat bapra ki Ktien ki ba ong kumnya ula ong ru haki ha kata kasni habala jan met yang ngin yelet shishiliang haba kilalet kila e note yang pat ba kilalet lami u kumba ulong ha kalieng hindai dan kiwei patru kilieng lambat u tilaki ke eryong ka bakraw bat kijing at pulung kila phalo shakalieng kat ban sa pendap yaka ute uladan ha ka tdong kalieng bauyo thia ha ki singkhle ki te ki kursiu yo u bat ki ong ha u ko kunrat mem sunyeu satya bangin sayam haba ula khite ula sneng ya kal air bat ula ong ya kaduriaw long jai jai wat khi shu kumta kata kal air kala jam jai jai bat kalang ru ka bajai jai ula ong te haki balai philong ki bashap tiang kata kata kumno ba phin patdan ka jingnge hinrei kila shap tiang shi kat dei bat kila ya kran paralok hi uni ulong u ai shisha pat kal air ru pakaduriaw dei ki yako ngo u
Tu ngam syam la hukum yame tulong baklain bat ubashlur bha wat tiang lemni wat kyu namar utrai U Blei jong me udan rengkat bat me kach kaba mileng ujisu kres ulang ujo men hinin bat minta bat shabam jukun to ini doi kukpa jingi bahabenengi aingo yame bamila dan rengkat bat ngi kumki khun khana hakaban in shakri bat pindan buram ya Ktien ke jong me ngi aingo eru yame bamila dan rengkat bat ngi hakini ki lingba kini ki klam ki babun bat milap sat bat pen khut yaka takasnam ke jong me try shimti yang ngi hakini ki sngi haki jingrwai ba ke jingiaselok na Ktien ke jong me shimti ki khun hap ki babun hakani ka berthai ngenge druba mila shashko yakani ka jingduai ka beret ka jonga haksteng ni jisu ngi duai amen Kumlei shubo ni gitu ki hap ki beret ki bla ai ya katu jingwai U Blei nang kerkui pi ki hap ki beret dia ngan stang no ya ke jingkran ke jonga kini ke step ke jinghikai nang Ktien ke jong Blei kini ke step ke long shpang ujisu bat ki senra jong u ha kalien kanun na pi ki bla ju shong lieng kanun ha okay ki don ki khna hang ni ki bla ju yo shong lieng nang ta ba pi ki ba pet ya kini ke YouTube hang ni bla ju shong lieng Nada pidon hayeng benta pen ong kumno ong ho oi hala ong ho oi me ju shong lieng ta shumut dur ha ko pon be pidang shong ha ka lieng kensan kawan ka eryong nang ta so slap nang ta ska leili so perthat ni so tieng nei em kini ki hap ki barat hang ni pi so tieng to kum kata ka jingjia ngani thu ye phi ki khna ha ka ni ka step ha ko we ka ski ujisu bat ki senra jong u kilayat keleng saudong ki jaka bat ujisu kata kasngi ula kumang ong ula lek bon ki jaka ula lek ai ki jinghikai nang ta ula lek shibon ki kamba haman la ki jaka ki ba ula lek on dala ka wan kamien ujisu lo ong yala ki senran yang ini lek sha shiliang jong kani ka duriau Galilee te kum tahi ki senra jong uru kilai ko ngo ki ong to kan ra to try to ngine let pat kilai ki wa kata kalien bania let lang pa jisu sha shiliang kata ka duriau te ka padang shong kata kalien ni na maru jisu kan ma ngong mp ule ayu jisu baro shi sngi ule ayu
ulayat barok ko way barok ki jaka ulalet ya lap ula ai jinghikai nang tau le sa ayu de ula le ki kamba nang tau la that kalau de ka por jambir ba jisu ula that ti kum tau la shong ha tedong jong kalieng pe kini ka don hang ni pi kini ka tedong jong kalieng ula shong ha ka tedong jong kalieng nang ta idan bi i singkli i pelo ha i belong cushion kum tu shong ula dem ya la ka clear ba ula yo ka thia hang ta ti kat bau jisu dang shong kata kalieng ala ong ule ayu la sam thia de kum tau la dem ya la ka clear ka sing clear bat ula thia ha tedong jong ka lieng kat bau jisu dang thia hang ta kin san kala be kal er bat kata kal er kala nang jur ta kal er nani lawan kita kijing at pelung jong ki ka kala phalo pa ini ka dur pm ni ka dur hang ni kijing at pelung jong kini ki kala pendap lanang dap at pelung kum tu ka kiti ka tu lanang kenti ha ka lieng la jan chlei sa ka lieng ani hang ta ki sendran klai ti ani klai ti ki sendran klai kyo klai tieng dei kyong ya ni le kersiu jisu ti kum ta ki la let ko kenrat mem senyum si menginyam mengiru mem tiang mem senyum menginyam kum tahu jisu lah kie bat ulah senang ya kal er bat ya keduriau uang unu jisu long jai wat ki sho kum tahi kata kal er kala long jai tamar sendap ong kum ta kata kal er pak keduriau kala ayu kala long jai ujisu la pai shala kisenran pi kani kadur hang ni ujisu pai shala kisenran upet yeki beruang beli bilong syap tiang kata-kata beli ko senran jong ha beli pian long syap tiang do kata-kata kumnu te pemdan ke jingeng ni kata ka jing syap tiang jukin di kisenran kala pelengok shisha ujisu badio kini kisenran jong kita lot shisha kata ka jinget jong ki na lor makilayo ishi bon ki kampak bula le ya ha kata ka jing long confuse ka jing bamla so tho kimla so pan so tho manu kini muni bakal eru ka jai kal er yong ti ka duriau ru ka kok ngo kal eru ka kok ngo ni kilai puson kilai perkhat kum ta after a few minutes kum tu suki kila puson berkelas tang pen so tho pleng kat nu ki jing ma kat nu ki jing kat nu ki jing snow ki jing snew ki long ka bening kong baki dei ben le kum ki senran ki jong trai kum ki nong bot ki jong trai ka long ban phai ban le cha jisu okay ti kum ta ka ni ka jingja jisu upen jai ya kal ka balong kum ka yong kai bat pen so tho yang ngi ki khna bat yang ngi ki bala sanru bat teng ni mat ki jing ni mat ki jing ting ni mat ki jing sir ha ka ni ka jing im ka jongi pat kini ki penlong ngi penlong confuse bangin long syong sir nei ne em sheme ka ni ka nuksa jong ka ni ka klamayu ka ni ka bynta ka klamayu tu thu yang a COVID-19 very good COVID-19 ka bangim tip lanu ka ni ka klam kan kut ru dei ne em pitip lanu 4 tip ti lanun kot 4 yok ti ta ka vaksin ru ti dan apa dang jong ni mi shwe shong si ni teng shwe song khuslai ni shwe shap ti ni so ma ti tip ke ka banja na man belai ni so khuslai belai ni so ti begin tip ke ka banja dei ngim tip ke ka banja la shai hinre kum ki khonu blei ngi dei ban nge ba jisu udan bat ngi pi asngo barok kini ki khna hang ni ki ba pet yang a pi asngo ngi dei ban long kum no ngi dei ban nge ba jisu udan bat ngi pi ken mau em ba jisu ong hala ki senran wat tiang ngadon manga ti kum ta kumjuh ru ngitip kumbala puli meneh nado itu ikan ma plus ngap ha em itu ba puli sedang meneh pi yes ngap itu ibu puli sedang mana ila puli kini cover si dei ni em ba ujisu long bangim dei ban long kiba tieng dei ngide ban nget ha u namar ujisu u dei u long kumjuh minta bat shido ki bom jukot utu ujo ujisu u ba pen
penjai-jai kal yong hakaduriau Galilaya un penjai-jai ru ya uneu virus but onong spread long ringkat bat ngi bat unya rap yang ngi ro bangin long kita ki kena lembat kini ki samla ki bepet yang abanta kini ki belahe lasan imei papa bangin long ki ba shlur kini ki long kintiat ki bangi dei ban le menta kum ki kena. Number 1 ini ban long ki ba start akan ukur bangin buat ki guidelines ki jing tha balabo da ka sarkar dai ni em ka sarkar ko kum nu yangi deng mas nga bang akren mentang ngadon marwe ki kena pe kini ki bisong sini ki jengai bhana nga kadon ke distance ni maintain dai ni em ka social distancing right very good ti nang ta pe deng di ban buat ki guidelines ki jing tha balabo da ka health department da ka sarkar. Number 2 ni dai ban ken mau ba ujisu long control mo bat aka baro unya da ba undon ren kat bat ni ni don haki yeng ki sem ki jongi la ni shanu bagi let ni de ban ken mau. Number 2. Number 3 ni dai ban dwai klem da pot ngem dai ban kelet ban dwai ni dai ban dwai means ni men miet ni dai ban dwai ngem dai tam ban dwai ban long selfish ban dwai tangele dia ni dai ban dwai ru iki bahayeng bahasem jongi ki parlok parajor jongi ki paramarjan jongi nang tangi dai ban dwai ya ki beriu ka perthai ru ki bayo pang no new virus okay ni de ben dwai na ka benta ka jomki but baru ki beriu ha ka ni ka perthai ru ni de ben kin mawi ki mo ni de ben dwai ki leaders ki jongi ni de ben dwai ki teachers ki jongi ni de ben kumang ong ni de ben dwai klem de put kat bangila ban kin mau ngin bo ki jingwai. Point 4 ni de ban puli ka Ktien ka jong Blei man kasni om tang kata mdei tang ban puli Bible ladep ni de ban wairu ni teng ni shit kelet ni em ni langsung best plat bingin rai kini ki jingrwai VH1 dei mentah bagi yoshting yo ban pet kini ndrei fit man la kasni dei ban rai ru ki jingrwai Iaroh ya U Blei hanu bagi don ki sem ki jong ni don ha linti singking lagi kwa ban rai Iaroh U Blei compare hangno bangi don ka point ka mat ka basan ka point ka basan ka bakat do ni dei banang ban utilize ni pendon kam ya ka ni ka port kini ki khna man tangi pat long school dei ni em ka state menglaya jungi pat long school pat long college dei tingi dei don hieng tingi dei banang ban utilize ni dei banang ban pendon kam ki ni ka port bangi don om bangin shong hieng bro shi sngi shu pet TV shu le mobile phone ho ni le mobile phone namar bale ki send assignment ki send notes ki send dei ni em ni don class ling ba ka mobile phone ling ba ka computer tang bangi di benang ro hadin bangi ladap ban pendap kita ki homework ki assignments jingi bangi yon ki school ki college ki jangi ni hap ru ban pendon kam hok kini ko por ka nukur kom doing productive work kum ka hobby ka bangi don ka nu bangi so tanat ka nu ka kam ka bangi so tanat ka nu hobby bangi so tanat ni dei ban nang pen bha shushu ikatuka ha kanu ka kam ka bangi don interest but ai ba kata ka hobby juni lani kata ka interest ka jongi kan pen don burom ya U Blei minta bangi dan kena kum ni but onda ni lahe alasan ru kumjuh tiki hep ki berit ki badon hang ni but ki ba pet lingba ki mobile phone jong pi lingba ki computer jong pi ngenget pi la sha score ba kan ni ka stem te ashwa bangan penkut ngakwa penkin mau ya kini ba ujisu ukwa ai ka jinget jongi om ka jing shapti ujisu ukwa ai ka jinget jongi om ya ka jing shapti ti kum ki hep ki berin lem mingi ki belahe la sanru ni dei ban bu bat ban bet ya laki khamat sha ujisu bat ni dei ban jet ya ka jinget halor ka jing shapti na ka benta ka burom U Blei amen te hep berit hagani ka por ngin pin ke assignments jong ki khna ki khna ki bla submit ki assignment men shim tayo tingin pet no ki assignment
But ke assignment jong kene katayo kabangan ai shapi phinu I kene ke screen. But ye kuliah ke tu ha kene ke screen kuliah hang tu but pin sa submit ke assignment jong pi show new number. Hakan ka por ngin yo sngo ya ka wai ka special number na I Hebron I bekerteng I Abigail Shangplyang but hadin kan ka special number ka jong I Abigail Shangplyang ngin sa yo ban rwai lang ya ka jingwai na ki kot jingwai ka jong I ka bandrius pa wai but hadin ka tha ngin sa panwai no ya ka Jingiaseng. A long time ago in a beautiful place, children were gathered round Jesus. He blessed and he taught as they felt of his love. Each saw the tears on his face, the love that he felt for his little ones. I know he feels for me. Did not touch him or sit on his knee, yet Jesus is real to me. I know he lives. I will follow faithfully. My heart I give to him. I know that my Savior loves me. Wan kem shaken wan ki ben oru
Jesu ken rad u yo e u pet snow pa u ong haki shaya ki kena bakin wan hanga ngan shem kum yaki taban ko do bhaka shadang ngan long nom suman yaki ruwat benoti yaki hanga ki donu tekin akin shong bat nga hari jinshan shaya ki kenda bakin wan hanga uso bonu jisu bukot snow bhaya kita bun hajar pin ban kidang saka nam jong u kemtem kempat itu Ktien U Blei kempat yosmo Ktien IA shaya ki kenda bakin wan hanga ki riu dom to walam to ring ki bin riu bat kin bread ya ki Blei thao jong ki ban nget Ktien jong me pen pao ya la di a U Blei pen i haki ka jing IA kod ya ki kena ban wan lat hame Ni ai ku Blei ye i abige jong pliang U Blei udang kerkui pi ti mentai la poish ka bawai jong kan ni ke jingiaseng ke jongi but ni ai ku Blei baro kino ishim mentai ke Blei don benta ha ka ne ka program to ngine lit lang shau Blei ke jing tuai bat ngaker pat dia baro kini ki khna ke bapet ya ka ne ka program bagine yeng lang ni ong lang ya ke jing tuai utrai to ngine tuai ko pa ji u ba beneng long ka bakhoi ka kerteng ka jong me Wan Khynnah ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khndo ko ba beneng to ai ni menta ka jing bam ka jing ni ka bala ka si to ma bro ni ring kang jing ni ko bangi ring ma ki bless ni ni to wat ela mi ni shing jing ben shai ru an re sumari ni na ka bas ni na ba jong me long Khynnah ka bor bat ka buram bro hala karta amen Padahal kabawai no to ai baka jing IA ke jong u Jesus Christ ke jing it pa U Blei pa lembat ke jing selok umen se makut kini long rengkat bat kini ki hebrid baro ha kini ke ri khasi jainte ke jong i lembat keleng sarlak ke perthai menta hadu la kertaru amen